nya kali kamai kini khubor ka wanchapi nak Akashwani Shillong kini gede ka Akashwani Shillong tu minta patnya peteng khubor ka bedangsa ka kam ka bede be ka jing pening kinar na ka benta ka jingte ka jingking betemai limba ka wa umshirpi ka bedin har relbong on sa pindak no ha ka janmit jong ka sngi balang kat kum ki khubor balayo layathu ba line ki sautli kinar la deban bo ni pinying ba de ka kam bedangsa on sa la pindak no ha ka janmit jong ka sngi balang ha ka ba ka ni ka la wanra ru e ka jingteng kali be shirkhei ha ka ni ka than le thuru ba ki dangdon sakatu ka ni ki tuli ki kam ki be dei ba ka jingbu ba jingpindat ya ki ni kinar ha ka wei pat ka binta ki pulit ke East Khasi Hills ki la pinjalan shu ye ka jing perkhing jong ka jingya jong ki kali na ka ni ka than ka ta na du ka por shipho ba ji min mit hadu ka por san ba ji min step ha ki ni ki laisni tat hadu ka khat pratrik ujliu Khasi BJP kalasha slagno ekabor jongka ha Chakma Autonomous District Council CADC jongka jilla Mizoram hadin bokli nungalam jongka seng umulin Kumar Chakma ula shawing no nakashuki CEM lingba ka new confidence motion ni ka jingwan ra eka jingso bamdon jingshan ya shu ya u kum nungalam manha kasin ningkong jongka tayo kaseng Zorang People's Movement ZPM kabadan hakalyang sinshar minta ka kanti kalayo eka jingdan bunpa jongka seng hapo ka council bala khmi lenti ru bakan sa thaw ek executive committee bethamnai jongka CADC naki arphong ki khot jongka council khan rimut ki de ka seng ZPM armut na ka seng BJP bat iwe na ka seng MNF kawe ka seat ka dangat thali hedin ka jingklat no jongwe du khot ubade na ka seng BJP minha ubanai yayong Menteri Rangba du Kari Narendra Modi unsession binta ha ka jingalang jong ka G7 summit ka banlong ha kana Naskes Canada minta kamit Modi ulapoy ha Calgary hinni ka step ha ka jinglet jungo jong u ka ba arsngi sha Canada ha ka ni ka jingalang jong ka G7 summit onse ya tai sani halo ka jingshangan jong ka boarding ka jingstar technology ki jingte ba ki jingbe tingka naka bintaban pintikna eka jingna baka jingyo hakani ka prathei jingkala kani kan deru ka sin ba hinriu jong ka jingshim binta ju Menteri Rangba du Kari haka jingalang jong ka G7 summit Menteri Rangba du Kari unse mirjing ru bakini lam jong kiri jong ka G7 halo kimat ba kongsan jong ka prathei hi baro kawai hapadeng ka jingiken at balami ekita Middle East kinungalam ka G7 summit ringkat lang kila pinni ika jingtho jongka jinga jingkershan jongki yakari Israel ban yada yaladi pat kila pin paru yaka jingtrang jongki ban wanlam no ika jingsuk hakani ka than kini ngalam kila ong bagi Iran ka de ka we kabla wanra ika ni ka jingbam shongshngan bat ki kam le no de ka banjuru ba kam de ban ala ba kandon ika tersiat nuclear kila banjuru halo ka jingeda ika nong shongshnong bakila pin paru ka jingkermen ba ka jingpun kutno eka jing e jingkinong Iran kan yarap ru ban wanra eka jingsuk kintup ru ka jing sange yaset ha Gaza Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma ha ka singi ba aro la pindna eka song jingrap pisa ba kirki ka bakwat 8,000 tingka na ka Chief Minister's Relief Fund shakitu ki longing ki shakta na ka jinglat jangkal air Nakawi ka jaka pinni ikitindong lershat hakasnang Bhatyapur Siva Sagar. Bat kat ko kubor kalakut kebulan shapi na ka Akashwani Shillong ya basngap ya ka program ka banbut kani ka Akashwani Shillong.